Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pibarong piasabhai pi Sheikh Khubor hakimat kimat. Ningkong ni Syam ipasha Sheikh Khubor na kini kibenta jong Jylla. Ki riungai kebalang Katolik ha Pyrthei berokawai ki laraki ken ma buram yeki mensim bala klat no ha ka Tarik Naiwieng aja apusan. Da ka balik bu sentiu ha ki lum jingtep bat ishim bentaru ha ki jingduai bat ki jingde nyam ka bakerpang na ka benta ki ba i ki ba thoin ki jongki. Ka sunjuk ki rang bashnong raj mathan ka bahap hapo ka Umling Community and Rural Development Block Khubor District ha ka Tarik Naiwieng aja apusan ringkat ka jing senran lang jong ka MDC ka nongpo constituency ka kong rona khamden kila IT da ka dorkhas shaka tanat ka koi kya jong ka sarkar Jylla halor ka jingdawa ban kintiu kerdan ya ka Umshaken Health and Wellness Center shaka Primary Health Center ki pulit ka Maukarwat Police Station Southwest Khasi Hills District ha ka Tarik Naiwieng aja apusan kila yokem yeki sangwat yeki bala suba baki deki khot jong ka Garo National Liberation Army regroup nagishnong ki baran ha khaput jong ka India bat Bangladesh ha ka benta barang hap hapo ka Southwest Khasi District halor ka jingdon kiti bat sam yeki shithi dawa pisa bat ban bringam ru yeki nong khai rangkat berkabalang Katolik ha ka Pyrthei berokawai ka Jylla niam juwai ha ka Tarik Naiwieng aja apusan kalaraki yak All Souls Day ne ka sngi ken maburam yeki mensim bala klat no da ka balik bu sentiu bat pelong ru yeki jingduai bakerpang ha ulum jingtep jang ka balang Katolik ubadan ha musaleng khat juwai Superintendent of Police ke East Khasi District uba Vivek Sim ha ka Tarik Risau aja apusan ula khap ribon kum kadak jingpli pat ba yak LED screen bala pendat hajrong ka traffic boot ha IGP point Shillong na ka benta ban ai jingtim shakinong nya kali saushaka bat kinong nya thuk arshaka shaphangi kendon anya kali sanu prangut kinay shimbenta kila yakun ha ka second state kettlebell competition kabala long ha Kiddies Corner School ha ka ba kinong shimbenta ki kenthub ru ikirangba ki kenthai ki samla ba ki khna ki ba puli ha Kiddies Corner School benta pan ya phash Khubor na Kylleng ki benta chongkari ka President Draupadi Murmu ha ka lasngi ublei kala ya ro ya kunhun ya le kai cricket ki kenthai jongkari hadin bakila thau ya ka history ban job ya ka nam la du ha ka ICC Women's Cricket World Cup arza apsan da ka ba ongru ba ka ne ka de ka jingjob ka ba kraw jong ki kenthai ha ka ran san ya le kai sports hapo kari India u noyalam jong ka Sen Congress Upramut Tiwari ha ka lasngi ublei ula ai khublei kirpang ya ka kunhun ya le kai cricket ki kenthai jongkari halor ka jingjob don burom ya ka ICC Women's Cricket World Cup aja apsan ha ka ba la pen pau ba ka ni ka jingjob jong ka ni ka kunhun klapun urlong ya ka jing ang nu jong ka menteri rang ba du barim jongkari ka Indira Gandhi ban pun Khubor ya ki kenthai u menteri rang ba ka Jylla Kerala Upinarai Vijayan ha ka lasngi ublei ula ai kublei kirpang ya ka kunhun ya le kai cricket ki kenthai jongkari kabala yo ra ya ka nam la do ha ka ICC Women's Cricket World Cup da ka ba ong ba ka ne ka de ka khlip mat ka ba pinsarong hadu kata ya kari India Ubintarong ba do kari Narendra Modi ha ka lasngi ublei ula pelaj pat ba ya ka Research Development and Innovation Scheme ha ka Emerging Science and Technology Innovation Conclave arsa apusan kabala long hanong ba Delhi Arphongot ki bri kila yap bat bungot ki wei pat kila mensaw ha ka jinga tungku ha pedeng ka RTC bus bat ka wei ka trok ha Ranga Reddy District jong ka Jylla Telangana ha ka lasngi ublei ka ying bisha Supreme Court kala bu sngi ban shong bishar biang ha ka lasngi ublei halor ka jing panjamin jong ki nongyalam ki samla pulie bakanthom yau Umar Khalid Sarjil Iman Gulfisha Fatima baki wei ki bla sha no bak laidon bentalang ha ka jinga subun halor ka jingja ha North East Delhi house nam arza arpho kini kila sha kem bat sha sat phatok hadin bala pengat yaki hapo ki kendon jong ka an Unlawful Activities Prevention Act Umintaram bado kari Narendra Modi ha ka singi ublei ula penpau ya ka jingsosi halor ka jinga tungku kali kabalaja ha Jodhpur District jong ka Jylla Rajasthan ha ka ba khat prangut ki bri kila yap pat bongot ki wei pat kila min saujur umodi ula pharu ya kurwo sngolam shiki ba yang sem jong ki lanon bat ula pen banaru ban ai ya ka jinga rapisa na ka banta ki lanon
Kipulit ka Malangiri District jong ka Jylla Odisha ha ka sengi ublay. Kila yok kem ya kidkot jong ka weka kenhuan gang ka badan kti man kai bean ya ka umpnyang hashish. Ha ka jinga kran mikala Pyrthei Khubor Superintendent of Police jong ka Malangiri District u Vinod Patel ulai thu ha ka jingkhanra kipulit kila yok ban kurup hadu hendriu pau kilo ka umpnyang hashish. Bentapan ya Pyrthei Khubor na Kylleng kiri ke Pyrthei. U Defense Minister jong ka South Korea u Agubak but u Defense Secretary ka United States u Pete Haset kilai kendu lang haka 57th Security Consultative Meeting kaban long hasiol haka sengi baar berkani kan long ru ka jia kendu kaban ningkong hapreng kini ki arngon nadu ba kilai shimti ya ka kam haka basdang jong news nyam. Kajian keresuk hapreng ka Sarkar Democratic Republic of the Congo berkekunhun yale persya kabaratip kum ka March 23 movement kan salong hakatayaw ka ba kabansawan hanong ba Doha jong ka Qatar laong u president jong ka Congo. Ke Israel hakasingi ublay ka laong bakalayo pediang ya kamet yam jong ki basyara bor nakakunhun le no Hamas kibarang sakut hanong ba Gaza kum shibenta ka jingkeliang ki met yap hapreng kini ki art li ki kunhun kibarang pelong menta ya ka jingsange yasian. U menterang ba ado keri Israel Benjamin Netanyahu hakasingi ublay ulasmai ba un penduk pendam ya ka sengle no Hamas bat penpenkut ya ka jingdon jong ki sengle no ha Gaza Strip. Bat ula ongru baga Sarkar jong u kan yai beteng ban kthong yikitem trikam jong kile no what happening ka jingsange yasian kabala sedang na du benai baladam. Ka South Korea kala penher na space base jong kari United States ya military spy satellite ubasan ha u space X Falcon 9 rocket. Ka jing penher yo satellite ka long ka bajob laong ka Defense Ministry haka sengi ublay kum shibenta ban penklan shushu ya ka jingtrekam jong ki shipai haka nikari. U President jong kari Iran u Masud Pezeshkian haka sengi ublay u laong baka Sarkar jong u kala kut jingmut ban a jingkershan yaki kam nuclear na ka benta ka jingmentoy jong kari am na ka benta ki weipat ki jingtemu. Ulaong ba ka program nuclear jong kari Iran kalong ban pentrekam yaki jingdon kam jong kari amban shna yaki tiarthma nuclear. Kadbaga South Africa karang penkre ban pelong ya ka G20 Leaders Summit hau Naiwieng bat ka jinga kran bat ki weipat kiri ha Kylleng ka dauba Afrika. Menteri ba kari India Narendra Modi raya ro ya ka jingno senyang jong ka India bat ka Afrika ha ki babun kiliang. Ujumai ubakot hadun riu point lai magnitude ka jing klein bor ula penkinyo ya ka benta basyate jongkari Afghanistan ha ka step laski ublay but ha ka dijingja nyamut ki briu kilayap bat parat shispa mut kila mensau. U President Berim jong ka South Korea Yoon Suk Yeol ula lech Shah Hajar hakmat jong ka Ying Bishar ha ka laski ublay halo ka jingsha keno baula penankam bakala ya ka ikhtiar bala penkup bor hu da ka ba pencari ya ka martial law hau benai no pra jong snam baladam. Kembak hendangun ashpongut ki brio ki don hapleng jimin saw ka bajur hadin bagla sha dum tari ha ka weka train hajan Cambridge ha ka benta jong kiri England. Laong ki pulet bat bendap ru ba arngot ki brio ki bala suba ki dei ki berengti bagla sha kam. Tikitu ilan Khubor hakimat ki mat mendasi. Kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.